Kublai piki perlawan barak ki baju senar ban page ki notice kwai kana ka channel na lari entertainment temen ta perlawan ka preso bahaya pi iwe barak sia kana ka channel temen ta ngawara biang sepi kana ka notice kwai ka bat thamai temen ta perlawan tu ngia page kana ka notice kwai ka bat thamai yawan sia ka jinge kop kwai dokha ka ba an penyai da iba i malai bat iba ji sela kajaka kan dayang tepo kor step hakapung jong ikong di sela ketarik kan day kacitarik benai November Aryarusan bar kapor ka sedang nadu kapor kan day bejim step bat an penkut par kapor lai bejajan mit bar kador ka tiket kalong tangsan sepatang ka sir yang we kwai temeta perlawan ngine page ya ki price jong kan kaji kop kwai dokha hang te hapo kor step uban yo ka price ka banakong hakane ka jingkop kwai dokha unyo chilak tangka bat na ka price ka baar unyo sope wajar na ka price number lai unyo chipe wajar na ka price number saw san hajar na ka number ka basan san hajar ka bah nriu san hajar ka number ka bah nyeu san hajar ka number ka bah pra san hajar ka number ba khandai san hajar hadu ka number ka bah chipe kalong baik san hajar tangka bat nalor kini ki price kadong don ru susu saka conversion price teman ta perlawan tung ni peje ki conversion price ki price jong kane ka je ko khwai do kha ki kut ka nombar ka bachpeu bat nadu ka nombar ka ba kharwe terter ki lahap haka kardan jong ka conversion price ten na ka nadu ka nombar ka ba kharwe kalong ar hajar ka ba khar ar hajar ka ba khar lai ar hajar ka ba khar saw ar hajar ka ba kharsan ar hajar ka ba khanreu ar hajar terter hadu ka nombar ka ba sawpeu kalong baik ar hajar tangka kawai ka conversion price bat ha khatai ka singi jong ka jipan longe kane ka jeng ka khwai dokha kandon ru ka hausi bat kandon ru kumju sabat ka lokidro temen ta perlok rawan bat kumju ki parlok no tit ke lokidro ngine page menta iya kane ka lokidro ha kane ka lokidro uban yo ka price ka ban kong unyo da ka Yamaha skuti lane da ka pisa ka ba chongdor sampeu hajar tangka te perlok not kiti ker lukidro sarai ma phi basa perkhat ma phi perlok kumno phinle bat kumno phinrai la phinla kane ka Yamaha skuti lane ya ka pisa ka basong dor sampeu hajar te sarai ma phi perlok bat sa perkhat ma phi kumno phinle hakte ka singi bat naka keran ka bar unio naka pisa ka basong dor chipeu hajar bat naka keran ka balai unio naka pisa ka basong dor san hajar tangka na kane kalau kidro bat kador jika tiket kalau tang cispa tangka kawai ke tiket bat mentatungin ya sya skor ya kine ki mat ki badon kam on pet dokha thamai san kuntal haka arphlai tarik bentau benai bachpeu aryapsan hak por chpeu bajim step bat om sya bandi jingdi light no ya ki bawan diwi bandi terkwai on bu jaka haka lai phui tarik berai bachi phewar yarusan haka por ar beje janmit da uding lane da usik bat on ai por chikenta ban ta stigar bat hadin chikenta on wengno ya uding da usik ba phila bu jaka bat on simjik theo ya borok ke dokha bami na khate kepung bat sisin meladap ki price kirawan kim day ban thau jingklumar bat ka jinge ko khwai dokha kan yaj be chikmat berada pimsai ya kan notis te som bha sapun hakine kinombar bal ai harum khnama pindup sai bha bat ba pin sutu bha lada pimsai ya kan notis so bha sapun hakine kinombar